Kubor nakaslem jong unongsan hima. Keling sun ka balakit ya ka menteri rang baru barim jong ke Bangladesh ke Sheikh Hasina kalawan poi he India ha ka janmit jong ka la sngiu blai. Kini keling sun ka balawan na dahaka kala hiar ka kat ling sun hindon jong ki sipai sun ke India kepadan ha Ghaziabad ha Uttar Pradesh. Ke Ghaziabad kadan ha Khaput Delhi bat Uttar Pradesh. La ban kedo ba menta ka sngi ka santrik u nailar arajara arpusau ka Hasina kala haban hiarno na ka syuki menteri rang ba adu jongkari Bangladesh bat hadin kata kala keu pat da ka helikopter haringkat bat ka para jongka bat hadin kata kala syong na ka ling sun banwan se India. Hakawai pat kaliang ukli du kisipai ha Bangladesh u General Wakir Uz Zaman ulapan bena hadhaka ba ansa thau da ka sorkar ka ba shipo.